Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ha ka arpusau tarik urisau araja apusan ka thanat ka Tura police station kalayo ya ka jing ujor halor ka jing sha tu ya ka Shaka jong ka TVS Ronin motorcycle kabadan ya u registration number ML not pra ke Jingïoh not Riusan na Fancy Valley West Garo Hills Tura layathu baha ka jing tokid da ka bapenon kam ya ki kor CCTV bat dash cam video kabadan hajan kate ka jaka balabo ya kate ka Shaka la itho badla suba ba ude u James mon ke marak ubadan kti ha kate ka kamto Hadien bala itho ya u na ki durkhi lingba ki kor CCTV ki pulit kila panlong ka jing toket bat ka jing khanra ha bajeng doba bat ka check kagra da ka jing era bat ka jing trelang jong ki pulit ka North Garo Hills District Police bat ha ka arphunyo tarik urisau arhaja apusan layo kemno yaute runar ha bajeng doba police station bar Hadien pat la IT Shaki pulit ka Tura ya kate kamukot duma la registered ya ka ijahar hapo Tura police station jong ka bharatiya nayaya sanghita 8000 apulai shosho la thoru baute ubreu ude ubaladon kti la palat arphoteli ki case ki be dei bar kajing tu yaki kali ha West Garo Hills district bat ulaju sha kem la bun mun sin bat ong baula sha kem ru bat ki paralok kan hun jong u dang hau banai kala lingkot 8000 apusan Henry menta ulalat na along da kabalat Jamin Henry ulas dang biang banle yak kambian da kabatu yaki kali jong ki weipat